snem ba 2016 dang wan bha ki municipal ki wan beh ki wan rah ka tiar ka tar. La shu ïa shoh la shu ïa dat. La na kylleng ka sor Shillong hi ym dei tang hapoh Police Bazar ym dei tang hapoh Bimula. Baroh ka sor Shillong la wan beh municipal naduh 2016. Bad hadien nangtu na ka liang jong i Madam Angela Rangad ki ïohi ha ki social media ba ngi phet ba ki rah ïa ki tiar ki tar. Te kito ki la sdang ban wad jingtip wad ïa ngi. Te nangtu pat de long ngi la sdang noh ban ïakhun da ka case ke. Te naduh ba ngi ïakhun case nangtu kim ym lah shuh ban wan. Te ngi la ïoh shong man la ka sngi. Tang ba wat da kata ruh long dang don hapdeng ka jingsyier. Te mynta pat de long kat mynta pat de une u bnai ba la dep long ngi jop noh. Bnai May ngi jop ïa ka case. Te long mynta te ngim don shuh ta ka jingsyier long ta ka. Ka sorkar ruh ka la kular hi ruh ban pyntreikam ïa ka Act katkum ka jingthrang jong ngi naduh nyngkong ki sngi ba ngi ïakhun ïa ka case ruh ngi ïeng ha ka nongrim. Namar lada ka Act hi kan wan ban synshar da ka sorkar ka mut ym dei ka sorkar ka iwit ïa ki nongdie madan. Hynrei da dei ba ka pyntreikam ïa kane ka aiñ kaba ngi dawa ma ngi. Ka sor Shillong ka la kylluid. Namar ba ka jingpan jong ngi ki la kular hi ruh ha u July. Ki la pyntreikam ïa kata ka aiñ. Bad ynda ki la pyntreikam ïa kata ka aiñ ka mut u bym dei hok ban ïoh ïa ka license ka mut ym donkam hi re ban beh u la leit noh ei. Namar balei ka jingkwah jong ngi namar ba ka sorkar ka dei ban wan survey ha man la ka dukan. Namar ba katno tylli ki don ki dukan namar ba kan hap ban survey bad kan ai ïa ngi da ka license. Da kata ka por da ka license kine ki bym dei hok ban ïoh ka sorkar ka pyntip ma ka ba kam shym lah ban ai. Kata ka por ka la kylluid ka sor Shillong. Kam long shuh kaba khangniah. Te lada ka sorkar ka sngap mynthi pat de lada kam leh ïa kata ka jingdawa jong ngi em, ka kham double ka jingkhangniah. Uba wan na ei, u bym ithuh, u bym ithaw. Te ka khangniah em. Te lada ka shim ïa kane ka rai katkum ka jingdawa jong ngi. Kim donkam ban beh ïano ïano. Uto uba la dei hok i bym ïoh, u la leit hi da lade sha shnong la jong. Tang namar ki bun ki dkhar kiba na bym dei hapoh Meghalaya. Te uba dei hapoh Meghalaya ka aiñ ruh ka ithuh ïa ki. Namar uba la dei Meghalaya. Te hynrei baroh shi katta te ba kam pyntreikam re ïa kane ka aiñ em. Ba wan naduh napoh Bangladesh ruh u don, naduh napoh Pakistan ruh u don. Te ka don kata ka jingkhangniah. Te hynrei lada ka shim ïa kane ka rai katkum ka jingdawa jong ngi em, ka mut ka kylluid. Mynta lei ïa ka plastik ruh ngi la pyrshang ban khang da lade hi. Namar ba ka sorkar ka thmu ban pynkhang ngi na ka seng ngi la rai. Bad ngi la ai da, ngi la pyndonkam da kine ki pla. Ngi la suh, bad kine ki pla ngi die ïa ki customer ha i dor iba 15 tyngka. Ngi phah suh. Te ïa ka plastik mynta hi kam ong ngim da pyndonkam than shuh ïa plastik. Bad nga kyrpad ruh ïa ka sorkar namar ba lada ka sorkar kan ïatreilang kan ïashim khia ïa kane ka plastik. Nga ba don ka jingkyrmen kaba ngin poi ha ka thong ba ngin lah ban pynduh jait ïa ka plastik. Hooid, nga tip hi ka plastik ka dei ba pynjaboh. Dei namar ba bret wan plastik kam bym put. Ki kot ki aïu te ki put. Ka plastik te ka bym put. Te long lada ka sorkar hi kan ïadon bynta lang hi bad ngi ki nongdie madan dei. Ki lah ban khang ïa ka plastik. Ba kata ka daw ba nga ong nga lada ka sorkar ka pyntreikam ïa ka Act. Ka mut ki leit hi da lade sha shnong la jong namar ba kim ym don jaka. Bad lada ka sorkar pat de kam ym shim ïa kata ka aiñ kaba ngi dawa ma ngi. Ki rung katba mon ki mih katba mon. Te hynrei lada ka sorkar hi ka pyntreikam ïa kata ka jingdawa jong ngi dei. Nga ngam donkam ban beh ïa u, phi phim donkam ban beh ïa u, u leit hi da lade. Namar balei um ym don jaka hangne hapoh Meghalaya, namar lada ka sorkar ka shim ïa ka rai, kumba ngi dawa ma ngi ba ngi kwah ïa ka license. Em, ym pat don ïa kata long kin ai, namar kin wan survey na ha u July. Namar naduh na u July long kan sdang kin ïaid inquiry namar ba kin check ïa ki dukan, kin survey, kin peit kino kiba dei hok ban ïoh, kino ki bym dei hok ban ïoh, kata ka. Te lada kam leh ïa kane te long nga ma phi ngim don hok te ban beh ïa ki. Kane dei ka rai jong ka sorkar hi. Namar nga ka briew nga thngan ma u thngan, em. Tang ba tang ka aiñ kaba lah ban pyntreikam ïa kane.